Kakasi Disability Association mentakasi kelapenram juri ukurtong ke INC uban ai reng na so yong uba Osborne Cardana halor ke jingkren jong u kabalakta ikibriu ki baduna hadukot men. Laban kedau baha ka arterik unopra haka jingkren haka jingelang paitba une ukurtong la ai nuksa baka jaj benriu kanum jet yunong mi khmat ubadon ke jingduna. Bakani ke jingkren jong u kalakta mat yong yeki. Haba crench kilat pathai kubor ki dekot ke seng kila ong bakani ka long penban ka jing penduk mensim yaki bat ban yalam baklaru yak emlang salang ban ben ban ko yaki. Uwena ki dekot ka KDA uba Bannister Karpor ulakentho bawat ki MLA Jungi Baro kimdei ki bastat kimnang mantau an kumno ki dang not pat ban kentho yaki we. Ula ong baka jing snowsi palat kalong namar ba jaring kat bahadin shpos nem ki brio baduna dekotment kila sha ben sha ko biang haki nong elam. Bakini ka jing dong ka jingmut jongki kum ki nong elam ka pau shai. Nakalyang joko kong Bertina lingdo ka badeiru ka we ni kinong tho akilat pathai kubor bat haki we kala ong wone kurtong ila dreru udang don hapring ka jingduna hakapor bor perkat lada udang ken baki baduna ka dekotment kimla bani shimbenta hake imlang salang. Ringkat ke jing penshai baki babun na preng jongki ki bat iki kam shnong haka sinchar khadar bat haki we ki chat kam babun. Ka KDA kala ai por uni ukurtong bahapo arpusaw kenta udeban panmap lingba kilat pathai kubor kumba ulakta mat yong yeki lingba ki pathai kubor. Ngasisha ngadap syara ke jing susi ke bajur nama boleh ngasko ba uplong star ba thei haka artarik jammiet habang yosgo yakni khubor dan bauti sangan nikong mas yosgo yak jing batai jong minang patai khubor ba view candidate ulong bala start bala long ba champang bala mentar ba sarkar India hapo ka custom kumu superintendent arsaw snem wa tadi ana sngap mi kesan ya kini kentin lo ngaju ong ya kani ka ktir mong kentin lo ktir lo haba pijir rombasnom pijir yau pijir rombasnom yau mala rombasnom yau bakelut yau bat mamlat keren pijir bat kai kada boleh kinawal gitu ki perlok jur kita em tiki wong balik bangim jet ikum uni wong de kini ro uni tip yano pro tip kada kalau mak udon kajing duna ha kit khotmen ba udon duna khotmen unum la hiru basin sar kane ka juja barabor kada kalau kajing pangnu da bagi asnu ya kajing kren tomet kajing kren bom sutu kren perkhat jong new brio bagi lagi syariah bude utau central government official kaji syang di ban yo kaji singai na kum new brio hendrai ni syam pemain kaji keren tu ko boy kong vertina mu pemau dan juduna dan ban ka intellectual disability malah do intellectual tu long babian boleh keren keluar pun ni lada udi brio belum update ke ladi udi bersutu udi ban tibru ba recently lang shuja hapo Israel parliament ma way na kinong ki ministers way ni MP ka day umamya smo wala ban kren tember hangni kamot kanjing ong jubu kamot kinong Israel ki babi balaji tu hande di mana di mo babi ba utho ba haba ngimdon su ki jat kemoy la dut la ngimdon issue ngimla su nei nei mangi di beri beran di duna wana pernah gijing abon ni dang la ban strive ban ya chakmat apa gijing gijing syam ni upri udah appreciate gijing gijong ni dia ban ai opportunity kan what wana pernah gijing duna ni dang la ban di syam ban push ni chakmat ne kum de unam ikmat ban long utau nang elam upen jenjar ban ni lara uni wan hakapor unlek unai try usushem ni ha hewe I ro le ne we kamera su le male Hitler try penyap yang tu ngata ka rem share ke dikran du ne romba but laka kermen ka congress ka party ke deban shim action stern action in brio lam gupta ka party ju pi
kan dong syak pati ba iben yang i badon jingduna konmen lawan hang ni ngaru ban penpau ya kata kajing snew kajungi kabanimla ban pediang ya ka kaba iwe na candidate jong so yung constituency ibalah keren halor kata kajing bamla jungi kibriu ki badon jingduna haki dukot met ban kentup lang ha ka imlang sa lang nani ban yashim bentalang ha ka imlang sa lang te kalalong hi kumbai i ba starun loong ba la penken ya ka RPWD Act Hajar Khatbriu te hod ni kwa ya phi ba kumba phila kren hi shekilat pathai khubor halor kata ka jing bamla ka jungi ban yashim benta ha ka imlang sa lang ni kwa aro phi ba phin panmat lingba ka press namar ni snyo ba kani ka jingkran jong phi kala kta yangi but ni de ki brio via human being but nan ong hang ni ka way ba lada phi ong ba ni de ki brio ki badon jingduna ha ki do khot met na tharai kani ka jingkran ka jong phi ka ba phi khlem prakhat shwa ba phin kran niru nila hi ban ong ba phiru phidon jingduna hi ha ki do khot met kata tharai phiyo snyo phila ban kran phila ban yat ban yen henry kata ka jingkran jong phi ka ba khlem pan prakhat shwa ya phi balada nga kran kumni kakta nem yo pat babun balang pat kata nga ong phi ba phiru phidon ubriu ba jingduna ki do khot met kata philili tharai phidon ka jingduna ha ka bor prakhat jong phi omde shu tang ha ka bor yo i ne bor yo snyo ne bor yat ni ka bor kren tikani kade ka way ka bana ka por sa ka por ngalaju ya kren ha ka bani ong ha ka tien nong way ka human environment kat banang mi kisni ngayo i nga shem baka nang sniu ha ka imlang sa lang jui khamtam ha ka jala mi ghalaya jungin but kani ka jinglong jingman jong ki brio kata ka human environment ka bam bahar ka bam pensutan nat ka ba nga tharai kala sedang shwa nalarumpe ladam de baka sedang shwa nalarumpe balay kan spread lani balay kan sapriang ha ka imlang sa lang bat ka balong shisha ka ka ba lakta bahaya ka imlang sa lang ha kini kisni ba mentan bat kani ka jingkren jong ini i candidate kalong be thik hadian ship house nem jong ka ba uwero na kinong nong mi khmat ka jala jungi ulah keren te hangin ni mentai ni perkhat hadian samsnem ni hadian ship house nem samano menta bandon biang kum kita ki jingkren ki ban kentho ki ban pendu ban sim ki ban long ki bah kelet no ba ngiru ki briu ki badan jingduna ki do khotmet ni don bentalan nila ban sim benta ha ki liang ba pher hod nila ban nom sim benta ha ka wei ka liang henry ha ka wei ka liang ka ba ki wei kimla ni pa de nila na kwa ya ini ba in snow thu ba ya kata bat bakan long ru ka jing hikai nang ni shakmat ya i bat ya ki wei de khamtam haba kani ka election kalajan ka nong jit mi khmat kalajan bat ngasusi ruban ong ba bale upat ba hakatu ka video ka ba ngasngap uya menjur bah uya ong bah hood hakupor ba ikli ba ni nila nem penlongrang ba snong yo ba matla bat sno bah tip kum kinu ki kentien phide ban pendon kam phila de ban ong bor yo i ni ki bom yo snyo sobha wat nom ong kulut ni matla kalong ka ki hakarukom pendon kam jungi ki kentien ru ni de banang ban pendon kam bat kani kalong shisha ka ka basusi haba unong mi khmat ya ka bau pai ba baro ula shania ban jiet yo ki kermen ba undon nak benta baro khoi tang nak benta ba biang henry ba undon khamtam nak benta ki beri ba kumbangi ka jing shisha ula di bandon ba henry upersyang ban pendu no ya kata ka jing shania now pai ba babon balang ba ha ka constituency jong iru katnu gitu ki beri ki badon jing duna ha ki do khotmet
lesi kindon ya kata ka jing snyo ba ini ba ila aklet yangi ka vote jongiru kalong ka ba important kalong ka ba syong khia kalong tang shi vote phin jok ru philayo ban bat ulah kam sensyar te kani ka de ke na kaliang jonga kabanga kwa abam bat sngo bahaba ni dawa ya phi ba phin hap wan ban panmap yangi la kumno hapo ka arho saw kanta